Ki nong tray jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hinin kasni kelapan long ya ka jing ki halor ka jing pensa teng ban pelat ya ki area. Chief Executive Member ka KHADC uba Tito Starwell Khan ulaong baka komiti kamshim lala ban pelat ya ki area jong ki nong tray namar baka sorkar kampat pha ya ka bha na ki marpo khendau ka badai ka benta jong ka council na ka benta usnam tray kam ba 8,000 arpuar arpulai. Ubak Khan ulaong baka executive committee kalarai ban pelat chwa sanpo nakashispa jongki area ke belasa teng. Kadau kalong ka paningkong kadau kalong ka jing bom dan pisah. Ka jing bom dan pisah pak kadai kadau baka sorkar kami sem pelat ya ka share ka jongi jong usnem arpuwe jong usnem arpuar arpulai. Kabangiyo menta kalong ka share jong arpuwe arpuar kabangidang yo dang menha ka ni Disember. Tenrai ka jing kerpat jong ayak kipat kalong ba ngong toy sya sipor. Kaseng Kongres Hamawat